para bangit kani kamit kalong kamit balang kabaningkong jong ka quarter kabalay Julai hadu September jong kani kasnem arhajar arpo ingit U Blei Nonggialam yala ka jong ka balang aka jing syakri ka jong ka yu nadu ka Sdang hadu ka bakut no jong kani ka quarter ngen Sdang ya ka Jingiaseng ka jongi ya kani ka por da ka Jingrwai ya ka Jingrwai ka ba arspa san pun riu jingsuk kat nu ngi judo no kat nu ngi susa kuslai namar ba ngimtre ban wan lam lut U Blei ha Jingrwai arspa san pun riu hadin kani ka Jingrwai ngan kerpat ya Mrs. Bayaman Nongsiej ba sngewbha ban puli ya ka tien U Blei ban buru ya ka Jingrwai Jisulong ulok bakodo Sya u Jesu ngayai pai Ngala sok ban yolam baroh Sya u Blei ha Duwai Jing sukan nungi judo no kan nungi susaku selai nama bangim treban walam lut U Blei ha Duwai Ju shambun ki jing chen jar ki jing ten ju bat kuslai men nongiashim la ban yolat Sya U Blei ha le Duwai Hengin shem ulok ban syanya Bas ngolem yang iklem wai Di sutrai u itu yanga Baca ungan le Duwai Ngalat lot bat kya ka jingkren Unsin ya ka pop ngabrai Tang hu Jesu lok bakodo Ngan red lot ha jing Duwai Leki lok jong mi ki kela Ya tu U Blei da Duwai Hakik sang tri klanyun kershan Yang ibaroh klem dawai Akaning kapor syabang ilik lang ha Jingrwai ngan puli na ka Jingrwai sam ka bashis paasan ka khot ka baningkong hadu ka basan nanta na ka Jingrwai sam ka bakhandai puar ka khot ka baningkong hadu basan nanta na ka kitab u Daniel ka lenong ka baar ka khot ka baar pau hadu arpuar nanta na ka shithi shiginong Ephesus ka lenong ka baningkong ka khot ban rio ben nyo bat na ka shithi jong Petras ka lenong basaw ka khot ka bakhatwei diktien ki ba ongkum ni Atu aingo how try to cut ben kerpat ya ke kerteng jong u tu pen bena ya ki jingle jong u hapdeng ki kinja ben rio tu rai ha u tu rai ki jingiaroh ha u
tu ye kren chapang ki kam ki ba phla jong u tu le thau buram ha ka kerteng ka ba khot jong u ai ba kan kemen ka do nuot kita ki ba wat yo dry tu wat phi yo dry ba ya ka bor jong u wat ka khmat jong u hala ka sngi tu ken ma we ki kam ki ba phla ki ba u la le ya ki jing phla jong u bat ya ki jing bishar ka shintur jong u kan kalong ka babha ban aingu yo try but ban ruai ki jingiaroh ya ka kerteng jong mi a u ba hakli tam e ban penna ya ka jingle isin a jong mi min stam but ya ka jingshisha jong mi man ka miet ha ka jingtem ka ba shi phok sai but ha ka nebel ha ka duitara da ka ba perkhat na ba mi a try mi la pen kmen yanga da ka kam jong mi ngale risa ha ki kam ki ti jong mi katnu ki ba kraw ki kam jong mi atrai ki jingmut jong mi ki ba jliu e u Daniel ula ye thu bat ulong long bala kirkhu ye ka kerteng jong U Blei hala karta namar ka jing start ba ka bor ki long ki jong u bat upin kala ma u ye ki por bat ye ki ayom upin do ye ki min sim bat u thong ye ki sim u ai ka jing start ye ki bastan bat ka jing tip ye ki badan ka jing shampang upin paw ye ki ki ba jliu bat ki bari utim ayu dan ha ka jingdum bat ka jingshai ka shongsa lembat u ya ka ban yero ya ka buram ka jingai ai jong u ka ba ula ai hangi hauta u ba in hau bang yo ka jing siu spa da ka snam jong u ka jing ma be ka jing palat jongi ka ba kum ka jing kin rei ka jing ai jong u ya ka ba ula pen rei ka hai shangi ha ka jing stan bat ha ka jing shampang baroh ha ba ula pen tip hangi ya ka jing mayan ka mon jong u ka ba kum ka jing sngewbha jong u ya ka ba ula la thmu haladi ba haba ha ka jing penya ka jing dap biang ya ki ya unlum lang ya ki a baroh how chris ya ki ru ki ba ha ki bneng ba ya ki ru ki ba ha ka khndo da da unu ru unkren ken kum ki jing ong U Blei da da unu ru ule basan tu unle kum na ka bor ba ai U Blei ba ha ki a baroh on yo pandan buram ya U Blei da Jesus Christ tungin ile lang ha ka Jingrwai ka buram ba ka jing nongiashim U Blei pa jing babning amar ka jing man kat ka jom making ka try ka bam la pala e kum ki khon ki jom making ka try kat ni ke ka try sa hi sin pat ke ka try bangin yo bangin snap ba sha score ke ka try ka tin ka jom me o chi sha ke ka try ni em ha ki por e ba ki ya ke ka try ka ba ngim yo lat ke ka try bangin kiu ka yen ka ba kan tang ka jom making ka try ringi ai ngu ke ka try ling ba ki jing ku ka ba mila the sai helor ke jing em ka jong ke ka try ha ba mila ai ka jing start ke ka try bangin la ke ka try ling ba ka jing rap jing ki bor ke jong ki tiar bat ki kor ken ke try bangin la bangin yo snow ken ke try ba bangin snap ya ka tien ke jong me ke try ni ai ngu shi sha ken blei ba ko do bangin tips kem ken ke try ba mem shim la ino ingi ken ke try la ka long ha ka nu ka bynta ru jong ka jing em ke jong ken ke try mi pendap ken ke try ki jing don kam ki jong hala ka sngi ken ke try bat ho shi sha ken ke try bun sin ken ke try ni snow do jing ken men ke try bat ni snow shap tien ken ke try ring ai ngu e bangi don U Blei ba kum mi u ba dai hok ban yo e ka jing yaro namar ba mem shum la ino ingi ken ga try mela yai bitin den ti ingi ken ga try man ke sen jam ka bangi ha ban jam ken ga try la ka long ha ka nu ko bynta jong ga jing em ga jong ge ga try jisu ba ko ro ha ni ka khlemat ken ga try yu ban ai ngu ka pang e imi ken ga try ba mela pan la ingi ken ga try kat ni ken ga try bangin ye snap bangin sha score ke tin ga jong me ken ga try satang ken det por ken ga try u shakri u jong me ken ga try un se yeng ken ga try ban sa me ga jing shisha na ka tin ga jong me ken ga try ye rap ingi ken ga try bangin la ken ga try bangin sha score ken ga try ye ka jing shisha na ka tin ka jom me ken ga try mar kham tam e ken ablei ba ko do ba kum ken ni ka khlap mat ken ga try ye rap ingi bangi la ban pen bet ga jing im bar ga jing de ga jing ga ba shimet ken ga try ma ha ta ka por ga jing wan ga jom me ken ga try ni ro ken ga try ni yo ban ni snok ti lang bang ni le lang ken ga try sha ka ta ka ri ga ba mi me la kre na ka bynta ga jong ken ga try ye rap ingi ken ga try bangi la bangin job ken ga try ki bor ki jong ba man ken ga try bangin ang la shisha ken ga try bangin long ki ta ki sakhi ken ga try shaki we pat ken ga try ki bam shimpan le itho imi ken ga try ye rap ingi ru kham tam e ken ya blei ba ko do bangin la bangin ai ngo imi ken ga try ba bangin la bangin ye ro e ka teng ga baram bor tam ga jom me ken ga try la ka long ha ka no ko do ga bynta jong ga jing em ga jong ga bangi ni hap ban mat ken ga try ni tips kem ken ga try ba baro ken ga try ni don la ki jong ki jing e ken ga try ke ba le si
ni haban mat ala ki jong ki yeng ki sem ke ngatrai shimet bat la shimet ke ngatrai en ringi aingu yeng mi ke nyable ba kodo ba mi shi sha ke ngatrai mi la kular ke ngatrai bang menum ino yengi ke ngatrai la dang ye wat ke khmat ke jong mi ke ngatrai ye rap yengi ke ngatrai kum ki banget ke ngatrai bangin wat choi ke hima ke jong mi ke ngatrai na mar ba mi la kular ke ngatrai ba bangin wat choi ye bat bangin pentip shami ke ngatrai ba iki ki ai baroh an sa ai lang tam hangi ke ngatrai ye rap yengi ke ngatrai ba dar man kat ke ngatrai ba kapor ke jim jingi ke badang sa ke ngatrai ye lam lenti hima mi ke ngatrai do jong men sim u jong mi ke ngatrai ba shimti ke ni kapor ke kenta ka badang sa baroh jong jing shakri ke ngatrai ye ki ni baroh ngi pan ke teng ba thyang tam mu jong trai ba nong pen im jingi Jesus Christ amen U Blei un kerku ya ka bapuli ya ka tin ke jong u bat kumjo ru ya ka jing khot kerpat hakmat jong u ki para banget kani kalong kamit balang baningkong jong ka quarter ka balai Julai hadu September jong ka nikasnem arhaja arpau ka program committee jong ka balang kala penbet batbu ya ka subject pedeng ka baong ka jingiaroh ya U Blei Tiswa ya ka bangin yo asngaw ya ka kubor Lamphrang ka bedey bat kani ka subject ka jingiaroh ya U Blei Jingrwai lang ya ka Jingrwai ka ba shispa lai po kendai ka Jingrwai ka ba shispa lai po kendai ka perthei kan ing bat ki paila ka tin U Blei jonga kanne ka jing bam jukod long ito yu jisu ubriu bad U Blei shispa lai po kendai Apet ki matong naban yo i kaburom kapten jong me par kamen to yang aban shem kani ya ka ba yo rupa baksya ka subject peding jong kani ka quarter ka balai jong kani ka snem arhaja arpau kalong ka jingiaroh ya U Blei kai kani ka jingiaroh ban yaro kamut ban nyau kor ban mani bat ban pendan buram ya U Blei kalong ka rukom bangi ju yaro ya ka bangi nyau kor lakalong kabadon ka dor kabarem lakalong kadon ka kerdan ka bajrong bat kumjo ru habadon ka jinglong ka bakerpang namar kata ladang isngutho ba U Blei ulong ubahalor ya ki baroh ngindalanang ban yaro yau ya kani ka subject pedeng jok kani ka quarter lapen bynta ya ka hakilai telikimat kabaningkong manu badai ban yaro ya U Blei kamat kabaar balai day ban yaro ya U Blei bat kamat kabalai kalong kumno ban yaro ya U Blei kabaningkong manu badai ban yaro ya U Blei ka jingiaroh ya U Blei kalong kabadai ban long dabaro ki angel ki jong U Blei
kiaro U Blei. Ya kata pensyam haka kitab sam ka basispa sau pupra ka dekat ka baar ki kentin ki boong. Tu ya ro U trai pi ki angel jong baroh. Nang ta ki jat benriu baroh ki ya ro U trai. Sam sispa kat nyau ka dekat ka baningkong. Tu ya ro U trai pi ki jat benriu baroh. Nang ta ki samla sendrang bat kentai ki temen bat ki kena kinya roh U trai besam ka basispa sau popra kerkat ka bakat ar to ya roh U trai pi ki samla sendrang bat kentai ki temen bat ki kena ki siem ka pertai ki bakrau ki batri bat baroh ki Nongsiej jo ka pertai kinya roh U trai Asam ka basispa sau kupra berkat ka bakat wei. To ya ro U trai pikis ka pertai ki bakrau batri wat baroh ki Nongsiej jo ka pertai. Katkum kani ka kecil ka jong U Blei ka pausai ba baroh kilong ki badai banyaro U Blei. Kabenta ka baar. Balai day banyaro U Blei. Gidon sibun ki Nongrim. Balai badai banyaro U Blei. Wei. Day banyaro U Blei nakabenta ka jing longkrau ka jong u. Day banyaro U Blei namar ka jing longkrau ka jong u. Pasam ka basispa asau pusan kerkot ka balai. Uba krau ulang utrai. Bat uba day banyaro Bat ka jingkrau jong u ka bom layet syo. Day banyaro U Blei namar ka bor jong u. Pasam ka ba arpuway kerkot ka bakat lai. Tolong balak kentiu yame atrai. Halaka bor, gumta ngan Duwai, bat ngan nyaro, ya ka bor jong me. Day ban nyaro ru, U Blei, namar ka jingbha jong u. Kasam ka basispa nyo, kerekat ka bapra. Ay bakin daya ro U trai, namar ki jinglebha jong u. Day banyaro ru U trai. Nakabenta ki kam ki bapla jong u. Kasam ka basispa san pau. Kerekat ka baar. Tu ya ro U trai. Namar ki jingle bakrau jong u. Ki jingle ki bakrau ki jong u trai. Kilong ki kam ki bapla. Kajing pelong. Ya ka pertai. Kajing penem. Kajing bisar. Kajing yata. Kajing suspa. Bat kumta ter-ter. Day halor kini kinongrim. Bamangi kum ki kun ki jong U Blei. Iday barabor banyaro U. Kabenta ka balay. Kumno banyaro U Blei. Don ki lenti ki baper. Kirukom ki baper. Kibangiday banyaro U Blei. Nakapor siya kapor. Baningkong, ngiday banyaro U Blei daka mensim. Kasam ka basispa lai kerkot ka baningkong. Ko mensim jonga. Tekurku U trai. Bat baroh ka bahanga. Ya ka kerteng bakuh jong u. Baar. Day banyaro U Blei daka donut baroh. Asam ka bakendai kerekat ka baningkong. Ngan aingu U trai. Dala ka donut baroh. Ngan wayaro. Ya ka kerteng jong me. Day banyaro U Blei.
Daka Jingkren kasam kaban riu pulai kerkot kebasan kasentur jonga kan yaro yame daki rimyang sentur kabakamen dei ban yaro yau Blei daka jing aingo kasam kabasis pa asau punyau kerkot banyau tur wa yau trai daka jing aingo tur wa ke jingiaroh daka duitara pa U Blei jongi kipara bangit haba ong bakani ka subject deng kalong ka jingiaroh yau Blei kalong ka badai sisa bangin pensong nongrim hakini ki likely ki benta ban sko tho ka ei ka bade ban le na ka benta ka jingiaroh yau Blei benta ka banikong kalong manu badai banyaroh yau Blei balai ngidai banyaroh yau Blei bat kumno nginyaroh yau Blei kipara bangit hapdeng ki jingiaroh jongi yau Blei le si ki ei ki bangila le kempat long ki babyang nakabenta jongi enrei to ngin Duwai bau Blei un hikai yangi banyaroh khamha ya u nakapor syakapor dakabas ngoskem bakata kabanging yaroh yau Blei kan long bet tang nakabenta kapuram jong U Blei hi para bangit kum kan nongrim halok kan ka subject pedeng ka jingiaroh yau Blei lapia haki subjek kiba pe akaba kisakri kiba kortor ki jong U Blei kin sayo yakaban ay ki kubor ki jongki halor ki subjek kiba lapia nagani ka subjek deng nginget scam ba U Blei on kurku yala ki joki sakri bagata ka kubor kabakikin ay kalong sisa ka jing persat mensim ka jing ay bor ba ka jing kurku nakabenta jongi lang baroh kibas ngabat sa askor ya ke subjek kum ka kubor U Blei unkurku ya ke ne ka kubor kabrakten Lamphrang hagar ka por halor ka ne ka subjek pedeng ka jingiaroh ya U Blei unkurku ya ke benta ki balaya pensgo nakabenta ka buram ka jong u amen ngin penwa ya ka jing syakri jongi ya U Blei hagar ne ka mit Daka bangin Duwai ya ke Jingrwai kaba sanspa nriu po kendai. Doya ro yau try snapper te bau kren. Doya ro yau try piki ben riu shatman. The one dau Jisu ukun shokpa ai buram ya u bula le kampala. Ke Jingrwai kaba sanspa nriu po kendai. U Blei langka buram ki kambula le lukun ulapa bayangi u e u ai la ka ching im ka kuna ban siu ka kedap neng U Blei ba kin rung ki briu Doya ro yau try snapper te ba Nongkren Doya ro yau try piki ben real shotman Do wan dau Jisu ukun sha upa ai buram ya ubula le kampula Das nam Blei la pen long jing sius pa janai Jing im ha ki banget ukular ban ai Nong pop uba kraut tambawan danget skem Ka jing ma ba jing suku Jisu uncem Tôi ro yau try snapper te ba Nongkren Tôi ro yau try piki ben real shotman Do wan dau Jisu ukun cha upa
ai buram ya ubula lekam pela kikam kibakra ulale apertai da uru hadono Jingkren kayai slay Henry kan salong jing pela kampalat Ondaya uji sungin yo imarkman Duyro yau try Snapple tay ba Ukren Duyro yau try Piki ben reshat kmen Doan dau Jesu ukun sha upa Ai buram ya ubula lekam pula Hakabawai no jokane ka por jong ka jing shakti me U Blei. Nipan ya ka jing ai ka badap yang ka badap kar hai ka jong utrai bot unong panim ba 8 jong Jesus Christ. Ka jing ka ba phla ka ba mayan ka bam ju no ka jong U Blei pa. Lemba ka jing salok ka ba kansai bor ka jong munsi ma khu. Kini ki jing kar khu jong ki laingot awe U Blei ba im. Kin long ringkat bala ka jong ka balang ka jong me. Ot bat ki riu ngai hang no ba ki don ki ba shakti bat ki ba mani dem ya me. Natu menta sadu ki arta pam cukut. Amen.